Yaru utrai. Ngapdeng sengau hai pi baro syakaneka program haganeka janmet haga keteng beteng tam jong utrai Jesu. Ai kublei pi baro ki viewers ki subscribers but ki bangai baro ki basimenta berbor hakane ke program hakane ke kleman nginya crunch panggawe ka subject bakata kalong syapang ka jingkren tlit de hakane ke klemat ngidon yi pastor hakane ke por ya ka ba in ai ke jing pensyai in ai ke jing pensau tho halor kane ke pang bangidan ru hakane ke klemat yi ba shanbor khasentiu kumwe ni ke nang simbenta but ilapan kre ru ye ke jingkli ha ka bangin bu ke jingkli ban nakaliang i pastor in sngo bahai ban ai ke jing pensyai ha kane ke por de ha benang kong nga kerpa di ba shanbor khasentiu kan bapin keli kan ugun ke jingkli pilapan kre ha kane ke por Thế bên con ngồi ban ai ngồi yêu lấy và nghĩ yo cái này cả program discussion này cái chân men thì ngồi ban ai khub lấy pastor bây giờ cắt bạn nghe bạn cầm jo message jong i bây giờ lắng thì này cái por ngadan kat tu cái này ki jingkli ki banga lapan kre bạn nghe scam pastor ila ban ai ka explanation ka ba long clear ni scam ba ka long jur khu na gamta jongi hangne bat kumjut na tiki bubun te kaching kli ka ba ngabut man kli hangne ka ba ningkong kata kalong ne shapangan ka subject ka ba na giligas ngo manta hato ka ne kaching kren thli ki thli bom tem ka ba ngilam ai kam apostol kal nang ba ar ka kal ba ningkong terang tu ba ni korin kam dei kata kaching start ktin linguistic lani hai kato kat ne kimudur bagade kaching kren klumar kabayala deru kim suthu yak ai kabaki kren to khare sibon ngarung ai kubla ya phi ba arung kumne berkum juru ya baro ki ba ne ki viewers ki ba chupej berbor ko makan ke channel nge kene ko jingkar khu makan ke jing pensai ya kanega ya ki ya kini ki jing ya kli kene ke channel tem ha ka jing ade berkan ne ka jupap nam ta kene ke jing kli kalong kum ne ba kuma phiabu to tin ka bong ba kalong linguistic te ke jing jupap nge kalong kum ne ba kane ka jing kan thli chi kam dei ka ta ka jing start ktin ba ong ha ka ta ktin we ka linguistic ka balong linguistic ka ba dei ka jing start ktin namar balai komuruksa bagi pani pentekos to ha kane kami apostol ka baaro nong to ka jing de kan ga kami apostol te kanumla ban long ha ka klimar begini ki apostol kin yo ya kata ka jing kren yakiktin nong wei hakiktin nong wei kumai kharsan jaj e kiktin to por nomla ka klimar ba kin kren namar ka jing mut linguistik mut ka ba ka theo ya ka jing tibik tinong way te nom la ban hikai ke klima de kata te kata long ka way bar kum juru artat ya ka jing de ka jing kren klik kane le klik pom ti bing ong ikan mau ke bi Yesu wang Markos nong bakan ri rukat bakat nyo ong ba ki ne kidak kin but ek te ki bangai ha ka teng jonga kin ben ik suit na te kin kren klik bat mai te alor ta kanorim te kamde ke balong linguistic nanta ka baar kuma pio mene wong ba le ka ne le se ke bade ga kibri ki mudur bagre ga jing kren kulmar kibri ne te jing de bagane kalong ta ba kalong wa sisa ka por ba dak narit mangi ne kli gitemen yang kamu ayu kata ka jing kren de kitrik bumtip te gitemen ka jing bumtip ya ka bible ke jubab bon nga kli ya kata ki oh kan ite ka de kata ka jingkren kulmar jing kibriu nomar kipor miswa kim patianang bah kibriu wat banduai kiduai sibon bat kisiong try to pediang ya ka badeban pediang to kentai no ka badeban kentai mo jajosnya me kata te kum kata ka jaj ha ka bible anum dadon kamru banatho te kata kam dei dari ka jingkren thlik ka dei direct ba ublei ubu hangi kibriu mangin keren lengba kata kabu musim kujong play pun keren ha hangi lengba kini kitong sunki lengba ka kitli komta tengah saya kata agak jing jubab rapila ya hun to sakoi pan ka jing kli kusam ka ango hagan ka kleman
Hato kadan em ke jingkan kle hakat tasmen kabarim. But lada jabam don kadan em ke jing tulpa na kabanta ke jingja dan ke jingkan kle hakin di kisngi ke por ke bamanta. To ko aman ai kan ke jubab ha ke jing de berkane ha ke jutang ke barim anom don setia ka jikan telit marba keempat menteri kami kan ke jutang ke barim namdon hang no ka bala ke telit jutang barim namar jisuru kuma ong to gospel Marcos khandre kan yo on mene ba kita ki bange kin keren om dai por jung uru ki apostol kin pat keren telit Yeshua ba un kiu shabaneng destang hadin anda ba musim kula hiar Pentecost ti kamdon jutang barim nang tam kajing de kan ne kajing thu lupa bre nandu jutang barim lai thu lupai kan ne bahkan sadon kata kajing kan telit namar bale ringi phai kan ne ngilap na ka kitab ke jong Isaya kalnong ka baat phopra ka dor khot bakhat we bakhat ar to te kantin gi ba ong kum ne ka ong em rei dakir miang sentur kinong we bada we par uthli un kren haune upai lang hau bau ong kan ne ka long ka jing ja thai to IP ke jing ya thai chau tau ba tlot bat kane kalong ka jing pen pangat pen ban ki mon ban sngo te kini di kentin ki ba de na ka jutang barim ha ka jing de ka jing thulupa ya ka jing kren thlit ki jongi ha ka jutang ba thamai te kare kata te ya ka ba ka la thulupa ha ka to kitab Isaya te la pendep ha ka sni Pentecost sa ka to ka arnong ka ba man si makuy wan hiar hakabani kong ban chong sa no on perthei te nado to porteter ni yo into na lor jong kakam ki apostol ni lap sa kitu ki art li ki ti korin te ni lap tik na ya kane ka jika tlit bakas chong sa ne perthei nado to porteter te kata ka de ka bangi yo e kane ka jika tlit kong ka sedang tanang toy mjudan jutang barim thì cũng mong ba lồng ba cả ở miền sơn tur kinong way thì thara tàu Israel unlay ya pule tinong way berbor khoi kam dei ka tur ka jing temu nam ta jing ti bangai pat ki ba kin yo jing persle long ba musim khoi te kata ka dei ka jing thuru pana jutang barim to sa kawai mo pastor kai kanyanan kam bat ka jing mantoy habau pulai wai hangi gini ka jing kan thlei mo cái gì mình tôi cái gì đấy cái gì keren telit kalau ba don kam tu ta markat hadu ba ublei unda bu ya gane kam don kata ke ba krem jing mut dekat ke jing mut jong ka kalau ba khra kata te ngah kwa man bu ne por tang kumba sau teli ki poingan ai ka we ka long kumba bisu hiu wong ba kan kini kidakin but ti bangi te abong kidak kadai ka ba mantoy ro kata mar wat ki ripai baru ki suthu abong kadak kinang ban ithu kan punya per kino ki blayo pediang yang mesti makhui ban kino bong padyo kum tamar kitli kidai kidak jong ka jing persle ha mesti makhui na thai ya agree ta mo to ring ta ba de kham tam e le na leng ju kum kinong sarai ban thui kinong trei hakabalang lada kimpala ban keren telit berkimpat dei ki ba lah keren ki pat ki telit kata kapawa kita kinong sarai kimpat long fit hiru artat kene ka jing tre bagan jam sim kini ki jugjong ibanta kide melong tang gitu ki beri ki bala amar kan ya tinggal itu lupa kan te kalapan suksibon watang kinong sarai te kata ko ni ki poin ba ngej ba kade taru ka daw ba ublei prabu pan punya per sa ko pade ka kumalon dumentan kato ka Isaya arpupra ba ka desya kata kajing pangat bangi ko kongki bangai ki ba duai ki ba sai duai por bangi ma syu ban nang ban duai kano mereka musim ka tuj bat kajing persle ka don nang syu ban ong ten rei hak tak por ni pedon kam da ki telik ni kata de te haru kanok pangat kene karena kalau ke jinjak thai nyamar ngi IT tiga kamsuk man keren kantam le por bala telot por bapang mastom le bandu ai di kini ki dialect kini ki modar tong kini tu
Mati betang man angru rei leng barang itlit bede suk te kada de syak tingi jong boleh te kalau syak kata ke jing pangart kata kalau ngiladep art liu ning lai tengah kwan ai bede sa kawai te haba uble ai kene ke jing kan tlit ka bible kan sai ka baong ba ya kan ke jing kan tlit on namla ban tip mano haba ong bom la ban tip ka mud usoi tan rum tip para beriu rum tip mana rum tip tang mensima kuj uba transmit ya kata kubor nangi sate saneng sengi tang tua dina takadau kadon ka cinta kamu bakrau kadau kalau marba ikan mau em kumba udaniel hakato ka nong ba chpeu ko khot ba khat ar kat sau hakato ko benta ti udaniel uduai ke jing duai tu suitan hakapor bod daniel duai tu suitan kumne wap snap bar anda hakpor ka ba u blei upha ya taka jing jubab hau Daniel hadu arpo isni ubat to sim yok Persia kamu dik suj uto bai syong ba de nus ja yok Persia te ba kum ka to te ngi menta ba de haka jing don jung ini jing tlik agini jing tlik tingi lain bangi menta bang su thu ba suitan uwan ban atak pan no dwai tlik ni ibe tang ki jigerku mo kan no jing mentoy amar bau suitan bau su thu tu lek khang ge yo isa kata ke jing jubab ka bala jubab se chai nang man yo i ba naru bas dang kata ngi jing mentoy bat ka we ka poin bongsan balai bagi ni jing ka bara no marba ada ngi pai nak tingi jong blei na ga siti ban kong ki nong korin no bakat sau khot ka basau ka ong ba kane ke jing thlit kalong bante yala de ngi pensan yala de hata ka jing rom kan jam sim dak bangi duai ngi te yala de tadi ka basau te kini nga kwa man ong ba bale ba uble ubu ta ko mo ba isu thu bau setan su thu mo su thu duai ne mar bale ka bible ga ong ai kalong ko sha ka tanga ro ngalamat ngala syam ye kani ngakan mau aku we ke jinga seng kata kalong ambaklai kisnam kandai posh jrong tu tekladan ko we ke jinga seng bat kata ka chupa slek ko kraw ko to ko por tege bla jang ta bat haba wan ka chupa slek mo do masem jong blai bat kumno ko we ka kong kayo ban yo rung masem man pi yo rung masem man tek sedang ban itu lupa ya kibanget ban ong uta lane kata ki poisha beneng ki poisha dujok o kata ka pangkum ta terter ka samar kul kuma te ta ko por kles persang ban tunju hit moi kata ka jingkran jong ite ikong badi ke pelajang ta pade ki so tho ba o pleng ule rum simaman te ta ko por ka sedang ban duai ki basan nang to ko por mai kamsan ka duai gen te kla duai de kitien ke batip kum tu kom ke baso tho mo kum ki madatong Deba duai de kita kataru kenang duai kenang penkesan. Dan resi pang pade la duai na deki telit mo de kita tien ki boble wai duai de kita tien telit. Kam su to sho ka skap no jar. Te kata ka pat pa ba imat ba. Usutan usutu. Ngade. Tinga kwa ban telis ko pat ka jing teli bar kata kalong ba bun ki briu kim tre ban pendan kam haga jing ruai ga jong ki ban pendan kami ki thlet bat ki ong roba kani ka jing kan thlet kalong bunsin tang ban kamo ong mantamo o kate tang yeldi ti haba kate tang yeldi sngo kumbalong kumba kawan rap ma ka jing sarong lani ka jing pendap tang ya ka ladi ndai kim da sutho hadu ka no ka trei kata ka dan ka jing kerku ka jong oblei ha kata ka jing kran thlet bun kim tre ban pedang lani ban penan kam lani ban yabe ban kran di thlet ti halo kan ni ban tang kwa ban sutho ban yo jing shai kan diat halo kan ni ka phang to kata lese margidong ki beri yang kita ge bong ba ni penrit teng kata jing perit ka along ko kata ka jing katul ko di jing sarong suri te lada ong bate la des ngoba kata ka jing kan te jumbai ong dadu mene ka poin ba kadu kan ma bangai mene ngoba on te la de
Tegi perkat bante la de mun pen susarong kata kam de mar balai habangi pai haka jing im kristan ke jungi we pu we barok de ban equip de bante la de hakan norim kai tin ke jong blai number 1 ka ba arang ta ka long ya kata ka jing rokat ke jong blai te habangi pai ke ne ka meaning te la de haka tin original Greek haka kan tin oikodomio yong na katangi lap na ka sithi banikong syaki korin kalau bakasau khot ka basau kata ka kentin kamut habangi pai ka tin pareng kawan kum hai gini kijingmut kata kamut to build, to establish, to promote growth, nata to grow in wisdom, to embolden. Te haba pai gini ta kamut ba ngin pensan ha kata ka jilong mensim yala de ha ka jing start ha ka bangin long ki ba la tes kamera de ha ka norim ka babiang Chukain baik kelum lang ka jing te ha ka bakken jam sim kumba nilam kalau kumne ni gini beri ki bakrau ki badai kam tam gini gini tulpa ki prophet ini ki sngi ki apostol ini ki sngi ki penuh ki kenta ka step per step ar lai kenta tang kedua telik kim padak tak yu ki jing ruai te marbalai kumlong ka jing ka telik ki batai la de ki te ha ki telik nata ka bante la de ka bakad du khadwai la dam de makna ki tli jer un repek kum kan usa ujisu menmit udon chulum olip nang ta step lawan me kan pai ba tu le yu sim le te la de te kata de ka jingmut ka badan kam de ka jingmut bante la de ka mut bangin pen klanya la de khnang na ka banta jong ki wai pa tem habangi pai hakane ke bentas ngau kembal ong lada ban pai kene kwam ong kane ke wigi jing ong mentai subuh hatong ikmelan ti yo beri baduk bom don pisa bom don watang kharu ban sia de nilai ong to beri ba balai kitu ki beri ki ba jenjar balai phim lai ai balai phim lai sam hatong yon e haba wati ya khiu lai jong lai jan telup dah kompang ti ka bom nak longkeng ti unung ai barbor du spa swai la dem ha kado ti kumjur ha bagan jam sim nak ta kadaw ni dan kamban te la de ha kata kebijakan jam sim ke jing mo ti kan kata ARM nak ta ong pensarong ni la de kade kata kalau deep down ke tong kata ke jing mo te la de Namarwa haka experience ka janga bangaya ti utra lamag hindi ki post nem sisen la yo man currently haka rukam ka badai ka bamon das ngo hun jerot la das ngo to ita ka bor das ngo pangat das ngo ya kata ka jing comment das ngo ta ka jing job sin bayo ban pelut por bahaban kan ka terli ngarung asyam ya kata hi Yes, go store clean. Hatola ban shubut neng ubreu yagi negi jingkren teli ubreu ba don ngi jing tiblem te ban shu penbut rumah unum tre ndre ubreu ba klem don ngi jing tiblem ba sarong ba wong ba haba kiwe ker slig ngaru ngade ban yo ubreu ba klem don ngi jing tiblem te un tre be tikra ula amar yosne kumno bagi saja keno ula aruban tho phi kata ke tang ba ka jing pher ke tangane tangkat no unjang to beriu bat la do slem ka jing penrem yu fitan rukan wan bat kan no ula banduru ha we pot ta la ga jing long di sakawe ke jing kelima hatu usaitan ula ni em ya kaban but teneng ya kitlik ke baki beriu ki kran usaitan na kai bangi ju experience hakita ki beriu ki ba ula poses kamu ula yorung ki ula ada ka pasuk ya kane bat kane ka jing keren theli kane kadon om ditang bat ngi kristan ki bon kristan ru kat kum ga report kan lagi kan theli dikit kim dik theli ki jong blai jong musim ko ki dai jong fitan ti wan ra ru wa ka bal kristan kata ba pelamo tema ni te ba fitan ru shubut neng oi fitan ru be no mane no yaro ki bun ki jong blai ngi nang ong ba kaba jenjar ne sakmat kalong bakin mi ginong duai kin mi ginong yalap ki ba pero ndre kim de no play te bang link mulat basuk ken to komunuk sa komang ikan man em kato kami apostol kono ngaba khat real khat nyo khat pra kato te ikan mau le kato ga
sakit kan kai kide ki brio ki no yalap chong bah kita me ka ong ki chong Paul ki chong Silas kumta te ju tu jai mensim baong yaw Jisu ko Jisu kunu blai ki bri kim te bu kunu blai rima ki te kito ha kito ki bri ki ba yo ban syong ulan phale ito kat ka bamon te ka kum ka we ka bang apun sisa bahai kata ka we khana ka ba syakem kusuit hausem kat kena ispa prapun riuta te kayo yang ya kajing sitom ka alamwir te ka balamwir kumno kan la perkatli te pedeng jong jing lamwir jong ka usuitan o bawa sare ka duai kitli te kadek sin ben kong ngali jong a o yo snyo ba usuitan u pa kan tli je kibriu te kata ka balang real ka ba usuitan u imitate te usu imitate tu imitate suto pada suto nai imitate katkum kitin ki jong kan kibriu kila ban shu teneng tu kalau kaju namar kaju kan mar kide ki kun jong gelade kide ki bom don ki blem kilong kaju kun jong setan kila ya kata kadai kata ka banga pisiam komno kadai kata ka banga suto ira demo hakapor ka ba menbangam pat yo mat ini jingkran tele te ngalai ong tu perlok te imat kane wala syabur long syis teneng mo te persang ban le kumta nrei kadang ka jing tip lam nata kamdan ka jing kata mo kamu piru pila persang persang ban le kan kumta kata kamu nomor ba hak ta kapor persang ban le te ka gamnang ban le nalor kata syu kata ka jing kata ru bat ka jing sotenat kamdan tes e kabash di namar ba kasulong bashu penbut kum tu namar napok kamdan te hakoi ka janmen kata mot ha kadang we jing sing lang hi mane kai bala ja kata kapor kalong gumne tu ipi kata kalong real kan ka basha ka mangamat ila ka jim te kata kapor kadang ka jing kata ba ka kraw ka jing blai ka jing slek ka jing blai kan ha kata ka jing sing lang bat kumta kata kapor kini ki ban syakmat kini be shadin be shkamon shkadiang jonga kili umat ka jing slek ka jing try be kila grand ko pat katle te ta kapor nga simpor ka ban grand ko pat katle te akata kelemat bukum kapor nga duai nga persang ban pendet kele kemat joblai ban pendem mo te hang ta lo don we basan bat ulawan ya ban bukti hanga ban maur la duai ba kata kapor ngala stang ban duai ngasoi jing kata ka jong blai klemat kan ban us duai bede ka tlet kum tu te kata kapor kai ka baja tip ban ka sepat plak kata ka sintur ka janga utli janga ban keren de ku pat tlet mo kum ka tu ka pleng ka papai ba ka tu kum ka tu ka jong pleng ka bakis tu madan ba kata kapor kata ka jing keren tlet ka janga ru ka tuj ba kata klemat te ngam so thu shu yel denga krenik nga duai ke bat bangan sange rum la shu to po te imat kane ge de jing kata ka jong play ka dan ka jing pair ka krab ka tu ka banga shu teneng ole ngo penbot sekmat kan ha ka po pade ge jing kata ka sha ka jong play no ta ka so thu ya ta ka jing kren thle kamu sha ka jing ai por ka jong play tiblem ka ba das thu kan ka de jing tiblem balik long yang aku ne imat ba ka de mar ka trang ka jing trang mo ka panlong yang agum tagaj trang jing sliang bangan yo e kata ka jing kran thle bat ngai wat e kata ngup ta ka bang shem jing jinga ta phidan hisu de yang don ka jing gli hang ne bang bu hato ka ne ka de ka we ne ki jat kitin ha ka ne ka protein ne ka kitin ki angel ne ka kat kum ka jing shem jing hi sto kamut kan kicing sleep baro mah to kalau ngupta ngada pai babun bai ki bri ka perthai ki batai kane gre tin ju ki angel ka weni ka de ka weni jai tin kom tar terte ya angat nga shu om bai tangkum ne sikan tin ba kata ka syong hok bulai number 1 nomor ba
deu blei bangi keren uban penla yang i lada om deu blei numla hiru ban cukup no rumah te kumta kade kaba ublei hi ubatip kaba yang i bangin tip to te ngakwa ban pai bade khni ra tin jong blei langi pai kumna kam ya apostol no bar karena kijikan terlik kumah tok por bade kalong haki dialect kamut kini ki ketien ke bangi ju ya keren man kusni dasung tu saya kedar pa kita ginawan to poru ginawan ngap kita suthu tenre kato kabakung tu jai kadon gini gisni gini ki por kumjo tambah kato ka kamlong tengkat ndai ki por baro sulong rutu marbale gini kitin bangi keren merbor nginang masuthu mar tang ke jing per pedeng jo gini ki thlik bat kini ki thlik ba bunjai tu ka per te ki kalong ta te alo kata norim te ka ek banga ngalap kalong ba ha kata long ka ek ka banga ngasuthu banga sempang bat nga mudur ye kane tengah imat kane ka kampun hi gidei ki signal kumdei ki dialects kitin ki signal ki jong munsi makhoi wadon po jongi yaute basaneng te kat ublei mnan kamanda keren kumangi ni kitin bane keren ta tang signal ke ena ta kata bunsin ki bru ki ong kumno shu keren kaju na dosdang hadukut ke jinga seng tang ta kasi kentin ar kentin la kentin do hane sau kentin ton rei nga kenya kane babun bahi umur si makoi ju keren na ta ko keren ki signal bat na bom la ngai tu bla ngai jahang ne te kilong nga tapi astip agar kom ju gini signal kom gi le ki army kini ki polis kini ki pos keleng pertai pen kam gini signal hagaba maki ki yanyon itu kenal joki ki suai be titi tata ar kentin lai kentin do ke jeng skap jongiru ya jeng nyon joki kamu tu kenal ki sawata kumta titi tata kumta nyos ngebon kita ki sound rei tik ki tho ya gitu ki kertin ha kini ki language ki bangi ya keren kini ki dialect kini te ngangej ba ka de katu marwa dangi ibringi nang banya keren si kenal dis kad hoblei lelei tu si dan kam leyu gini ki tin ki bangi ya keren gini ngangej ba ka de ha ki jong ar ka de kata talong ba hatong is habang ikrani gitu kitin hato kibru ki la ne masotho hakata ka jingmot ya gitu ki meaning ke bang keren hagin di kithle murwe pa la ne masotho we pa we kontin oh habang ikran kami na sentur jengi hanrei langi sotho ni em la kibru ki la mas champang ni em ya ka ai ya ka baki ki keren to kata langin di meladingin paya kane na korin kalau ba ka sithi mani kong si korin kalau nong ba khatsar khot ka bar ka bible kalau dah keren sai kedar ba onom la man no ban thu wat utrai hiru onom la pa thu abu keren tli te na kane ka daru ngai ju bosin ki ba khremyo ki hamba ki kwa kane ji tli ju ka tamar ki apsnap te kalar ban tiada kita ban tip kan mak bible ko ba om dan ubala pa thu padala deru nrei tangan ka wei langi pai bade ha ka khot ka ba na ka korin no ba khatsau korin ba kong mot no ba khatsau ka khot ka ba khan nyo ubriu ba duai ki thlik bade udon kata ka jing ngeu hun na ka masim kuma pol hi wong thoi sti no ka wong nrei me te melangu bahasa sutu tanya tak kaji pun tengah tharai kan ngi siapa si bila ada piadon kuno ngi siapa tair punyo ai kan to lima taba omla man sempang omla man sutu tegadan man jumta ye kan kita kata telet mo sta kadon ke jumtoy kalau kumne ke namar ba haba ya lader ngim sutu ten ringi don bade ke jing hon te hakane ke jing hon ka pamut ba ni IT baca mar ke jumblai te kumali ang lu mene ba don ai kum ka we ka bible kata kalau nak rom ba prat khot bar pudriu ikanau tu ka bong kumia ki ni ki kantin ka bong reu ta ken ubayit
ya kid onur itu kenya ke jing mut jong uta umensim namba ukur pat na kam takir khui kat bakum kamon ublai to kata dia ni ka rom ko prat kun rio ti mano ba itu uta umensim ubah po jongi te kapor bangi ngim la shu ban su thu de ha ta kapor ngi IT ki thlik ka bamut ngi IT ha kamon ke jong blai ha ka ba ublai un express ma ya kata ka jimut bangi ngi don te ka don ke jing mentoi ka bakrau mar bangi ma shu ban sempang dengan ada kan uksam kan kam hamo don ko wei kapor jing jauh kapor ba wei breu kai ka ba jia yuta ta du perlok ti wong ba ko kapor ka nang yai lenti ti kan nang yai lenti ta kawan kata ka sur ka bong me menta wut sange ka yai dua yo tau parlok dua yo tau parlok jung dengan kata usung thu eta ka mesim sisa kalau badan kam kata umare urung klau tek nian dan larung klau ta umlang man duai mereka mesim ka ong bat kadang kam duai tu ulai tip ka dau remon sim jong blai ukuran hu briu manong to duai dem ta jong to briu terin tau duai be tang gi thlik maru tip te mau duai gi thlik ka e ka ja ndalakut nang ta usu kan mau ya kapor ya kasni tarik kumta benai lo tho notebook le kan lu tau parlok pade ha ko kasni ukli wang kai ka baji IP ha kata ha uni benai baladep ha kasni kata tarik kata baje kai ka baji IP kade bandon kai lu ta boleh musim jong boleh wong nga banduan ta jupi wat no kade kan ni hakpor boleh jing le sya atak kamrat klau tilada dei utang nung duai layap namar wong ma to marat klau tu nam la miele ekar marat klau tu wan utau marat klau tak por mut ban kedrup ubri tu mlong mar mut ban kedrup hata ka por ula syu sarar be ten rei syu pet no wut tam marat klau kai bukum kato kadau kunrup layap te kai baktang ni kadai kata ka bau brujong brui IT re bandu wai kata pas thu masuk IT gitu te kadon ngi jum toy te ngi ru ngapan penum kam ta dan ko wei ro jing ja perlok jonga i let jing let te ha ta ka boss ki shong tang ki non khasi mo ki bamde ki khasi te henrai itu khana kata ka brig basang marjan ta itu khana de itu khana ka kren da ka tin hindi de kata ka perlok janga ba de markam nang hindi ta sibit na kren kata ka brew isngau thu ike jingkran ya kata ka brew tiba in pen phai ba de tak hindi im nang sho isukran dikhle ya yaj len ha kata ka jai len ti ka ba bacanga de ki kan ta shong kali de ong syakran bet yala de syukran bet ji thlit ka su thu bing bing ka iba ta ka baru ka ong yala de syukran bet ji thlit hadu on lapoi kata ka jaka ka ba sange ta ka bos kalong ka ba phla hadu kata tiwat para beri ki la ben yesu thu ha kata ka ba yesu khana ha ka jing shong kali namar ba kem yesu tin te kane ka jing ka thlit te ka kadek ek ba compare ka ba ublei hakakut lat mo kom hakakut lat ka don ka ek ba phla ka ba ublei uyalam ek breu ti sakawai pat ka jingkeli ka long ba don ki bri ki ba ong ba hatu lada 4 shimla kan thli yo la ne emban yo ya ka jingpat im phidan komno ban batai halor kan ka phang te don ki ong taru ki ju sko me kata to nga thrai ba kita ti long ekstremis kita ha ka jingai mo hawe kaliang te henrei ngam ngandam da ong em tamar beli ki brio ke jing sir hem ki kwai ki ba hatam nam ta ju ki pat te le se de halo jong ta kan rim ba ki ong ya kata khnang ban persuade something ban penrung ban infuse apo yung tau brio ya kane ka jingmut pakin da ya be chaneng ke mar kadang sekri bleng sekri malang ti bang po she
Te sawi pat bade ka ar la ngi pai kum na ka we ka mental ngi pai na ka we tin ke jong play ha ka jing de berka kitab proverb kalau nong ka ba ar prar ko ba khandai ko kum ne ko ong uba pai no il kisko na ka ba yo sneo ya ka hukum wat ka jing duai jong uta kalau ka jing jeli asap kamut hadu kano kan ne ka tin jong play kalau ka badon kam abang yo sneo di banle tiek patiek wat iwe i dakrit balatho ino patlek lemda pat pendep suai i wat iwe dakrit ro uji suang telar kibriu kini lekai kan kalau kaju gitu ki balatip pun tri telar ki lekai waktu jong play sas pat pun tri ngai ba ka ditang kata kai ki ba ya keren ya kata ka ong ba anom yo jing pim ngatrai ditang kata ka jing mon reban ong ba klem yo jing pim te kan mla melong mar balik kumial de nga sakhi ya kata ha kapor ka ba ublei ukhot yang lalu usnem kat kandai spa prapolai nadu tu usnem ukhot te ha kapor ba ublei ukhot yang ngala sung thu sekdar balak ha kata klimat ada ngah kanono klimat mengaklat ke kerteng ka don pangte sekdar kadu kata ka jin persuthu berkata ke ba ublei u laweng ni teki ke bro kat kum ba la ong ha ka tu ka sithi kirom ka ba sau khot ka niaw ko bong ba suk to briu bala sung thu bala map no par kita ki te nga sung thu cek dar kata te to ko por ya ka de ke jing telik tengam pat benai rum mar kan ayo tang kata tengai ti poru ka bong ba kan ke jing telik ka de ke jing rumah jong briu ke jing kulmar jong kibri ki baki keren pangnang batsene batsatai tiadin kataru sakawe ke jing matai ta kipor kalong ba kane kade ke gomle undu mene kade ke jing kai kitinong we ngam so thu shu ngam ti ba kan ne ke tlit kadon perthai te to por nga so thu ngala yo jing pim buat angam padyo ya kane ka jing kan tlit tengang ngai ba den kata rei kamda de ta brong ba marbalei don kibri ke balayo ya ka jing penim rei ya ka jing tlit ki pat kot pe margane kadai ka jing penslek ka bakam cejrong dah tas koi jing le store kuno la ban tip ban su thikna ba kadai jing thlik kadai na ublei mo namar ba kani na ke char hajas nem gum tu kam shman shu klem ja shu gen hari kadang ja sa kini singi mata to banyak pai kan ne jing mar history te kala kham jing jar mar ka history ban wari kan ne jing sha kanum ja na du sing pentecost ka don be kum ta usai hon satu dem khendiat hang ne tai ne khendiat hang ne hang tai te rei balai ba kalong ta kata kalong marba kam yo urung hagin gir san gi bahe jeni gi jong gi balang gi bahe rei ha ki bri gi jong blei dang gi wat history ka don be tik patik te ka benta ka ba ngi saya maka pertai ka saya tips phang ka ne ka jing keren thli bat baksa ka yo kiu ger san he kri tang na dus nem khat khandai spa khatwei nang ta na asosa street na Amerika te nang to ma shu ban klem ya tip ya kana ki kren thli bat lengba nang to hiru ka gospel ka ba rat batam lapan priang ha kana pertai lengba ta ka jing khi jong ka jing persle ham se makoi chei sngi baki beri kia kan telit hakata kapor te nang ta syung ngila ban ituru mar balai ko mau jisu loong ha Marcos khan ru khan yo ba kini kita kinbut kita ki bangai te kai jingkan telit wala kam don shu daki spa snem la poe ar hajar snem kumtai te wala kataru ngila ban itu ya ka jing tri ka bawan hakin kisngi te ngila ban itu tiknaru ya kata ku mukawin ngi nuksa ki bai ladingi painak tingi jong brain na ka to ka siti segi korin kalong ba kharsar khorbar pun ri ka hikayang to ongkum no bar kana ngi experience ki jing seng charismatic ki ba dap ka jing tri ki jong musim ku jong brain te ka tin jong brain ka ongkum no ong we ba wan jing seng lang udon ka jing thulupa uwe udon ka jing pentip da tin panya suthu uwe bidi udon ka kubor lang pakit li kamu da juga ne anom la ban yo ya kane ka kubor lang pakit li haki jing seng ki bom dei ki balai lui te re haki ni ki por menta hai ni ki jing seng balai lui yo kane te ki briu ki wan
bat ki ai khubor jong blei lengba ki thlik om dei ki kitien be su thu te ki ai ti khubor bat ni ju yo bar bor bat kini jaka jong om dei pengi duna don ki ba ni ayo e kene jing batai thlik te hawe kawan ka khubor tenda ya tes kita ki ba kita kino kan thlik bagi keren ki ai khubor naka ek bo blue ai ki kan la check bahai kita ngilap ba kade musim jong blei Ukraine ya kan no jinon kam ka ba ngi ki bring tip menrei how to bakan thlik pede u laum so thui la de menrei u ai ka khubor ka jong blei ha ka jong tip ya lene ki jom sempang ju tang ba kawan no blei den da kawan khubor wi pat ka om ta tik kade te kum tangi kan si sha ba la ka ni kala ja de ki hajar snam rei mentang so thu se kadar kalong kade no blei te tangkata ngandon yang kaban pencai te ladai kampat biang ru ngila ban ya lese ni yo por sa ko ta kamu adu senam ka kendai sepak we tu mah wan biang kan gajing ka ba la pau se kadar hakaron san jong ka perthei haki big stage te kadika tano tu kai te sa we jingle ni store bo phi don ki ba ong ba gajing su thu ya gajing kran thle ha ka to ka skip pentecost da kitu ki judge ben re ba phe na ki khat san tli ki judge kitien kam de na mar ki yo sngo ba ki kren ha ki kitien jong ki hi hene ku shempang ha ka man sim ya ka ta ka ki sinran ki kren ha ki thle ba ong mok ya ka bang kitien way subjective understanding tu mo ta kumno ka ne phila ban batai na kitien jong lai to ka bamut himut ban ong ba hakapor bagi ki apostol ki krithlik ka bamut ki susem phang kamut omde bagi su thu i ta ki tin jong ki hi amot mo te ka tang aku aman ai ka ne wi ji masai ngala de bi kan do mene ba ong ba ya ki thlik onum la man no man ban su thu wat utrai hiru to clear to te ba wat utrai su thu kumno kita kin su thu to nang ta bade sakawai pede kalong gumne haba beri berbor Ukraine thlik Ukraine ha ka jing rkat ke jong play ha mon sim khoi te ban yoru ka jing batai onom la ban si batai kum batai le bang le ka translation na ka we ka dialect ha we subu ngi gi khasi na ka English khasi English ha kata ka bang yar khang ra gumne kan dor ki te sim kam de kum ta ka jing batai ya ki thlik berbor kawan kumba kalong jing pensle ubri ba batai ru barbor udon jing pensle kabamut tang ublei uba ayang ki jing batai omdei ki jing batai kitin bang so tu itu ki wording ba undu menne te namar ki ba bon ki de ki kenja signal ka ba u monse mo ku jong blei Ukraine tu we ba su tho te halor ta kan rim te kamde ka bajem me kan de ban ombakin kin su thu umta namar balai kito ki dai tangkin wan snap kinong percangkim dai balakan jam sim te wat ki bakan jam sim ru tang kitu ki brayo ikane ka jing ai ban batai onom la te kumno ki la ban so tho ki bri ha ka do kumno ki la ban so tho kata kalong ka bom la long bat kum churu la ding phai bnia anaka kami apostol ba ar ka khat ka ba prang to daktin ki jong blei ka da tho sai kadar ya ka tu ko banta ka bong hakikin jong ki hi ki ai da ka we ka tin dialectos omdei glosa lane glosalia mari kini kita lihat ai tin glosalia kumta te sai kadar tu kamne ka baratin em banong ba kadai tang man so thu subject lane ta subject subjective understanding te kata kabom la long kata kinom la ba so thu la de kita telik marka de kan sai bible te hangai ngasim ba kata te kala lai kam dei me kato ko bakran maki long kerpang kan kada sai kadar kan hitin joki bahkan jado sutu hi ta ka bakran musim war boy bakran musim rubun lai oh to Satu nai. Sago ye jingle shu. Hatoi ni jingkren thli de banyo pediang lut da baro ki bengai. Ne kalong tang ka we ka jai kitien jing ai. Bala banyo tang di kato ne
ke bede yo ya kene wi laban shem we korin khat alai pho tu ko ong hato baro ki le kamba ki pen khia ki kran thlik bet kui kui ta mo to kalong ka ba hoi ka liang ka sung ya ta ban batai na mar boleh ka Bible ko ong to hato baro ki le kamba hato baro ki kem thlik mar ka Bible ko ong ta te re hoi ka liang bring ni ban su thur ne ba ka Bible kam ju ya kalai selane kam ju ya kontradik kawai kajing ya kontradik ka Bible ka ditang ma ba mangingi batkot ki sempang kom kan uksa ka to ka pen baptis tang ha ka teng jong Jisu bon ba ka to kalau pen kulbar jul kalau pen mi kita ki jinga per ka jinga sneu iwei tian re ka de jing bomla ban batai ki jing bomla ban sempang ya ka Bible re ka Bible bar kalong baik ka bom judon ka jinga kelas kawai thì là đừng phải biết na cái bao Giêsu uang cắt kita ke bangai ya kan mau bahai kan tin mo Marcos kan nhiều cắt kita ke bangai kin keren da kita ki klik patmai tiap ong ki bangai ka khem ong yano re ka kan tup ya par khoi ka mo 100% ano ma banong batang mano ting phai to khnit ba pi ong ba hato baro khoi ki le kamba baro ki keren klik te ngide ban sung thu kum ne na mar bli ya ka Bible barbor ba uno utho e ka por jong ki lam kom ta kane kar kom kariam ka bej ber khoi tu ba tho Bible le kom ta te ki sanrang man ta ki bala phong patlon ge de ban phai biang kum ki chiu ban hap phong to ka sopti te ngide masuk thu ke nya ba tho e Bible barbor ki tho kat kum kaya kat kum ka por upol bo tho e ka to ngide masuk tu saya kedar utho ya kapor jongki hak to kapor te dena kan ka dau ka bau song hato bar khoi kile kamba balai ki baro ki kentli te sngom ta kala kala sne re kalong kum ne gen haka jing te bat kini ki kamba kalong kum kan uksa bangi phai tungan ai ka we ka Bible naga gospel ka song sopo khandai haka to banta te haka ne ka bantang ngilap ba kidon gitu ki ba le kamba sabar na kejeli ke jong Jisu bat kisenran kita le kamba hadu ba wen kisenran lah kem dau ba yau tau om bale mi le kamba akerte ke jong Jisu ukon rajongi te bale mi krem but bat ngi te Jisu song em kita berkhoi ki bale ki badon kali yang ke jongi te wanit adong ya te kumta te ke jele kamba kum gitu kita kilak banek tang kamba in kamut banong kilak banek tang kamba anda kinum lak kan telik marulai kan ke jingan telik kade tang na ujisu haba upun baptis da umun si makui haka jeli jong kisenran namar paling ngilap ikane wat de kilale kamba makana kemutu kilap pen priang ten jong blai kum apolos ngilap kum no bolui jalap lop pen long si bon pa kisenran ha kakam apostol kanong bakat kendai dia ketu benta ni tip saya kedar Apolos udah tang usnran jong uyo anis nong penbaptis umpat yo ke jikre tli bat yang mesti makoi jeru umpat pena unu Apolos dan le pade kikam ki bakrau te nak tak kadau kadon katu ke jingong te ikan mau uyo anis utu por uklam sange ke jing le penbaptis jong Yesu le jing penbaptis te komiti por gen nak tak kadau kini ki parisiru ki ba sirhem kum upol hi hatu por ki kisir hem ka jing bom tip dan bun kita nang tak ada upol utho upengat gitu jing telik ne jing sha kala dai ban pelaj kum hang to ne mar ada phai kat kum ti por ka jing tho jong pol kaya hap hata kom te kata kalong kan kau we na tabres sa kau we ka point kalong ba kan ne jing kan telik kalong badan kam ba marle kadang kam hak por bangi duai kum ong bangi don kam hai ki telik nang tangi la ruban ruai yek niki telik ngak menruai ruai telik te marlek tin jong blai kong ba ruai ha umasim ruai da kajing sempang ru de te kajing ruai ngak man ruai ikin rumah kini telik mo te ngak ban ruai te lada ublai ukrem ailut ikini habaro ti balai unsha ban di pride bi katukan ni kapo malong kata kawai pede kalong gumne namar ladengi ong baka de kawai ni kijing ai kala ban pengat ta baka kawai de kawai ni kijing ai ti kijing ai barbor te
la keng ban upgrade ya kan ni la ban upgrade jing ai menta subu beri badon ya ka jing ai komu evangelis ne kan mau uwe niki evangelis ubaden uwe niki parlok na Bombay hakabaning kong ulong tang unong yalap bakraw ba kum kading yalap mo awi kasngib den layo ikendo kata por ulai kumno uduai yang telo duai nga por ngong nadu menop kira yo ya karne kajing ai kumu apostol mu kumun kum prophet layo yang prophet de namar bale nga sutu kadau kolong nomor ba prophet haba uduai juduai kum duai mangi ki bom pat yo ni jeng prophet haba duai ma kaya per ka baneng bat khandeo tenga ong be direct u ba philayo ni jeng prophet tan ngi jing ju ngah tip udu ai tenen kata bade wong hoi kalong ka basisya kata mar bling nga im ha padeng jeng prophet telani ong maka dei tang ka dei ka wen gi jing ai ba we bru dem yo ka we gi jing ai katar ko bom long mar bale lada ubri ukwa ublay kuntiu ay sa kaway gain mday bun kutang kaway jajing ay kata kalong ka ba don kam sa kaway bede kalong ba kai bang experience mangi ngilap ba kibriu bar khoj kat kita ki batrang onom don baklem yo dalele imdon ki ba klem yo egane destang kini kata kadi utau bri bomlaan pendem ritial de mar kana gisu wong lada pimpan long karwen ikna mula banurung sa kay mai jung beneng te ka barkal ban kan ki we pat ki tlik te ka ban habrung ta nang tau beri bom khoi kum nun ai ya ta kai kam ka bakat kata nang tau beri bom sliang nang tau beri ba ka bakat kharwai long bom dot kam kade kata tian ri baro ulong bode banyo de banyo lu da baro bat ka we bade ka poin ka long ba kidon kini ki tung song bet kini ki balang tian rei ki bakrem don kita ki balak penyelam ini kino hikai mentai subuh uno senong neno hakan no gari habah kata kawat MI school omdon te kumno la ban yo to ba pas kelas 6 lane kelas 7 lane kumda teter kumno un pas matrik habah kata caka 4 don high school ti kum kan uksal ngi phairu ya kane wana kam ko jong nak tin jong ble kam apostol no baprat ko bakat saw mo nuksa hadin no kile ble jalap sa Samaria lapha ya apostol Petros bagi onis bakin le to ban bukti gi briu bakin yo pedeng musim aku itu i ba kadon kata ka cintre ba plang to kadadu to Simon mun ban tit dak pisah te ban ai ya musim aku ditang ta ki bri ki bala equip ta ki bri ki bala mikai kibala ban don ru yak ta jing ai bat kabor onnom la ban ong ba on sia yo ya kane nang no de ban don chua ki no hikai u bleiru un ai hakita ki bri ki bla yo jing hikai lada klem pa yo jing hikai ai kan dia ka jing ki kulmar na ta daw ngilap barbor ki jing treb kan musim ki kulmar bar ki bri ki cakam yo musim makui ki yo gi musim boman tadi kata tengah kuam ai tinggi ni poin ba hangai nga proof ba 100%. Katagamut bisu tu ba hakti na jong blai kam long kontradik ko kan long kontradik kai baju suwang kade benong hikum to ti sagoi pat ka jing kali kalong ba ngitep na ki jing yetho khana ni ki khubor ba komno ki bro ki bakrao ko jong oblei ki bayalap ko gospel ba ka parthai bar ko we ka itho kum jong Billy Graham nang ta udi almudi nang ta ki we pat ki bro ki jong oblei ki bayalap ko gospel nikini kat kum ka jing tip kalong ba kini ki bro kim shim la yop deng setia ya kan ka jing kan klet kat ba kini ki spor ki ba mentai kini ki snem ki ba hadin gi ba wat ki khna ki samlaru ki temen ki opdang ya kan ka jing tre mesim jong blai bat ki yok ru ya ka jing kan khle ta long ko we ka jing ya pher kum no kini ki rang ba tane ki bri ki ba khrau kat kini kim yok opdang han rei pen ban de ki khna ki samla kini ki si ki opdang kata ka long ka we ka ba ngolongo tingi kwa ban yo jing sai kan dian alor kata to kata kade ka basubha ban jubab ya kata kadau kalong kumne
ngitip bah kini kipor kibra dem ha kapor namar hi ka jutang ka barim rugadon katuga yung kata kadat h yung kata jutang barim ni lap kumugan kusana ka gospel Matius hadu bahiar syathi sadu malaki hang to kadun gagap kumbas spa sanpeu sanspa snem ya katub yung kata ka ayo budum jong Israel kata de jong jutang barim kumugan kusa te ha ka jinge de ke jutang mathmai ru kadon ka ayom dum kumbas ya snem Tidak nak dau hak por jong Martin Luther ngi aingu uba hak por jong ubala balik katto. Pada don mangi gini leseng ina mla kat bala mau. Ndre katto lo tre ula ra sanengi kata kajing kai ban pen clear lagi ki baro. Te na u ngi yo ya ke jing kai ka bala hati sngi tingi mla ban ti mangi katto. Te na mu katto. Te ndre kampade kaya ka jong umar bang sumi sian na kata ka ba dum. Jadi kata bedeng pai sobat kini ki dong yalap ki bakra ma pipi mention kitor gi ba but hadin nang to kaya perbun ndre mangi menta bedeng don ha kata kabalong laban ong i mata kaya jong laprau bakado tiu ne laprau bakado udai uba penkut gi jing ai kumalong ha kata upor jong apostol laprau beningkong te kata kajing per bawat ki beri ki balakrau bala paunam kat subu kumun kusabu ki ai to gitu gi bilai karham ni eru namar beli kirang sumission to lada kin imik pojungi makir kin yo tikana ndre mar kim to porte to aingo yung play kato gilala ndre namar ko mo du mene 4 don bahikai 4 don kiba kimpanji akendu mi kata jai te kilaban kraw kan ba kraw ndre kilong hatar kom subo menta ong tang mar ba kraw kin ta yo ta tingi pai menta kum hagane ka por jong uji suru Jisu kan maun em hagat to gospel Lukas membaca pau hak bor bo chat kamera mesti makui udong suk ma phi bo yo i yakini ki baro te hanrei kini ki bakra to por ke rang balon do kilong do no thoi thai si kim yo ma te ki ka pi te kami ni tre begini musim kadon bagi Jisu mo bene makisin ran tentang purdetel Tiada tempat jauh jengkai dia. Anamla bersyukur kerdan kesan lanem syailut narut kupor. Kemudian saya cuma menta osentis ula mencenai ki aeroplane, ula mencenai ki misail. Anamla Malaysia site balong meloyar kut kesan makam jengkai deh. Makir kidang yai tu kupor te kila yai haduk ka benta ban yalab haduk ka jingkala ka bamut bat ke jing penim. Te lain ngoi boleh haduk katu kilala. Te kata kadai kalau kawe ke baso tenat ke ba kilale adu kato te reka padai ke menangi badengi enjoy namar balai ba ngidon tau laprau bakadu teng i ba ke jing the kalong halor kadok baro kadong si per halor kadok baro nang tak kadau balai gini kena ki ya yo badang rit ki yo iki kan teli namar balai hakadok baro te ne por ki tangi selected few bat nga experience ngalahekan ni Hagi ni gilai post nem gila dep. Kajik try jung mesti makui tero ngai iti kana bar kalau kabasya kana mesti makui uki gibreu. Te hatu ki por kai kabajia apa ki break ya yo mesti makui tok por kadon kato kabai kerdem kijat kumne. Ki kijat. Kalau ka jum tu kitli ladang gila tiu yu ka tnam. Ladang yolat ban mi sabar unsat la ban bat kajing tap kan her. Te hendrai ladan ailat ya kato dem kan mi unom pet sini setai tu keteli kamar kecil kluit te kadena ta kadau menta made don kam syu gitu untuk keteli ba long hata kadur ndrei menta mar kumale kan menta kan subjek kejing kan teli habo briu uyo ya kan kejing perslek barbor don kam syu ban ki ne kata ndrei how flicken dah kalau ke bos tenat tinggal keteli ba uba ki uba pet sini satai don syu menta mar la penjanai hak kejing mane kejing aro to na ta kadau ka saja hak to ka jing ong ba balai kini kibri mswa ki kraw ka toru ndi kijung im time 4 kraw sin sono ki degi no song ben no na taru habol ong la the ka dor halor ka do baro kata to ngam kata toh
Hato pastor la ban kren la lu je gene ka jing kren thlit haki balang haga jing seng lang tu nomor bubun pat ba breu mo haga jing jing seng bubun breu tu te kum no la ban kren lu ni la kum hoi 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 to bon ba ki bri ya strict pat yong ngin dia strict pa hai gini ba kren thlit nga sayus ngo ndrei ko ma long mangi kan ke jing kren thlit kam ron jing strict hai hero free marbale ngilap ya kanem ta subuh kuma Pentecost try duai tritang uwe baru khajam kitu malong ba kila yos nge bagi keren hakikin jong kihi te umre tang uwe ya duai lot em baru khaj to bai ba ya duai nang tangi pai tu kita khot Bible ru keleng-keleng habaya duai lang baru bor duai hala kajong to kata we poin te on nomla ban ong ba ka klem don ke jing lai lui menta un osbu kum kan uksa un keren dua hekpor ba dua ya la de ula ban dua thlik kat bamon ten re ke ka ba don kam ka de tang kan ne ka ba ngi la ban ong ba ngin habat strik kita kalau sbu menta ngi menta ngi don kan ne laingut yang to se dua ma phi dua pen katang to keno ba ka beritam gi dua bamja te phi dua de ki thlik te kum no kan amen kumno ka jinge jonga kan istri lang ta nang ta susu ki don ki kanhun balang pa ki jing mane sai don tu ka jinge pulis dang we uduai u represent nang ta jing ki babon nam ta ka jing mane pro we duai akmat jong blai tu le duai thli tu kumno ki we kin amen ti tangka ta gain ya kata ti common sense ki ngila de masuk thu re ban ya khang ga ne ka ta te duai thli manga te sangap le yu mo phi mo phi le sangap le yu kata we dua lang phi la ka jong ai ngi ai tilang mat ka jong ble we unang duai we nang ruai adam dan jing strict jidan kam ya ta kaya strict kan kata ndai kata lo kan kum kapor ndai ka kapor ka pangidan kam ban ya snap te ka tong yong ba la banong ba kapor kalong iki baro te ndai ban chu strict yang ki keren thlik haki jing mane kam don jing mot kade benong lai lui kalong ba tangi kenja special kum tu hoi ketang jing aingu manayu tu tahap ha chu ken bet kan no ka tak menta bangi de ban ya su tulang tang ita ken aga jing ya mane lang aga jing duai kete to menta chu menta ka de ka pot bangi ya ro yo blai ya ro lang ni ha jing mane kum to tom tang ya ro try tu ba duai ki thlit kan mamon sia le khang te uta briu bali srap tu atau ilade umone mo nang tu ko por let be show blade te ha laga wadon ga jing express thlit ule da kata ubadon ba express da kata ka bangi sutu ule da kata kan Dia segoi pat ke jingkeli kalong ba kidon bun ki bru ki ba ong ba kata ka jingkan thlit kam da man toy e ndai ka ba kham dan kam e kidai kiso kumba keren haka shithi shikala tia kalau nak bestan kon arpuar khamla kiso bani kata kajing keren thlit tika ek star pidan man ong halor kane ka banta to teng gini gijing ya ong la dengin ya snap gijing ong ki babon hoj kilong ki bron kam gini ken bangi ndai teng bereng di ban tip ba gijing keren kum kita ki jaj kilong teng kilong out of topic ka khamya dei sano kata ka jing mon mar phi bon sen gi brio ki sai ji pnya dei ya kata ka jing im hok le hok ya hok ka hukum ngam nong bang jutang barim ti ki pnya dei ya kane bar ya ka jing im hok jong no brio bat kitu ki prayo jing kan thlik te ngi tip ublei semlasna ban penong jana yo brio te ki pnya kan ta rei jing sisa kalong kumne lani pai direct kene ke jumot kiso jong umen sim konsen ta kiso jong umen sim akui kamu kiso hadin ke ba ubriu ulayo pediang ya umen sim akui ka ja ayu itu ubriu kade kata namar kum kanuksa haba ubriu tong na nuksa ka we udan we parlok jonga lada pai tang ne ke jilong do tengang le ran teng ban ya jai rangkat bat
Natah bawan chong kairu oh ko bak ta bahan marule kanam ju kala sapriang keleng ten re hoi por bade ukola bamut bat ulayo hadu kan ke jikran telik te banga phayang ta bade ke bangalam khandai 10% ke jingkala kala long ha ke jing bujung te nin ong ba khamla ki te ki so ya kita ki ya kane ke jing marka ke khain be ki telik ki ki bentai ju musim makhoi te don tang so te barang tang so jong ubriu subo te unum la kai man pen kelai bri wata te ndai namar ba la yo yang musim khoi ula keren thli tu uju itu musim ukla so hadin te kata te kapang ba bang ya pai te kalong kum kata kanorim ka ba kadut ka ba ka kersoi hi ya ka makhon ya ka ki ka ba teler beriu layo ini ke jingkan telik kampahi kumba upol kan mau ka sithi ke Filipin long balai kersan wong lade kan ta ke jing bhalai nga de wen ki parisi mo wen parisi ngitip parisi kan im wadi pudina wai ka wen ka ba sipau te adu kan im pol long bakum utah te rei udon kam ya kaneka jing priang musim khuj udon kam ya kini ki telik markini kira yu te dena ta kadau ban suong ba kim don mentoi tang ne uso te uso jong nota na ding yung uso jong musim te la ding la rut nyai lung ba nadu ka ba ngila yo yung musim khoi ke kan thlik te kanom don kan ble ne oi ha ba musim jong ble uwan hangi un sola lawan klem ke jing mot u ai ka tin jong ble kong kini ki jing ai ba kan musim kilo nam taban pen mentoi ki mai kan mene te kata ka jing ong te hau ka liang kam dai hab haban compare ya kata kiso jong musim te na musim kami hi sya ka babha kum ong na du mene ba kini ki thli kilong bante te habo so musim tingin interpret baik kum ta kai tengah kwa ban weng te tai jing mo to te su dang don ne kum no dang don ka jingli kala balong ka jingli ka bakhadu ka jongam show te kidan ki breu ki ba batai la ka jong ka jing batai ka tu ka iwe korin kunang kasau kasan ang tu ka baong ruai daga jing ruai bag jing duai mata ka jing shempang nanta shishu kiwe ki ong ka dei tang ka jing ruai ka jing duai ka shulong shirhem gum tu shit man sim kiwe pat kade ka jing ruai duai de thli telor kane kano ka badai mo kalong sisya ka jing dibet jing babon tenrei akaliang jong aku baju bab ikane ngalap nong sing tin bagade beroar atharai pinnya kelumarang ta kumno kade beroar ne kade kumne kan menta ubrio hoi ulah kelabamut nang tau la priang handu jisu la yo yo ukris ke jing ulah long jing tabat mai nreya kane ka endowment of power umpat yo umpat la ban kan hiwe pat kitli marngi ki mangi ki charismatic pentekostal ngisim bahaya kane ka kerdan hadin jong kane ka jing kala kabamut ke jing priang jisu ter ka deban kiu hagan ke benta te hakito barabor baki interpret ki sude be jala ka jong kata bong ruai hau muslim ruai de jing sampang de chen be hau tu kabamut tu bri ba syumat syuono hau yang tang do ke jing penem ten maru tur lo sirhem ikanan em de senran ha baki padyo ene ka jing kan thli ki padyo ya kane ka jing persle hadu kan ok sirhem ka jing sirhem jong ki bakia dua ya pentekos hadu banda hap musim koi kalong ka pomlaan batai to por te kum ki bri ki badang hap itu i limit ha ka to ka stage mo to ka kum ta to ka level te ki bakum kita barbor te ya kan ki jugur ka bible kin interpret baik ka to ka theo ya ka jing ruas sirhem ka jing sirhem musim ruas ka donot kum ta yan rei ngide masuk thui kan ko bla ong dulu mene kini ki thli ki dei kita ka bau musim ko jong blai
Ubadon po jungi. Uya keren. Pat utay ba siya jarong. Uya kiu uya yar. Kaki message kalit siya ka ba transmit bad receive. Te how mesti makuj bad mesti makuj udon lagi jong kitin. Te beriu balong spirit feel bala adab bad bala don taka cingla berbala kan telik. Kabamot aja ka ba unsur duai urwai dakad onut bad dakad sirhem. Te haba wadon ni kitin du kan ni kitin kai. Te dena takadang baling song boroa kadai. Te hendrai kadai takale bel kajing sothu kajing kibriu. Tahu beriu bala sothu ha kato kajing sirhem ju ulai kumta. Ula rumah tai kumta compare you nomor berangkot kumta. Dari beriu belalak man keren giwe pat kitelit yang mau untuk mene. Ngilak ban ruai haki telit kan. Marka de kajing tuit kajing musim. Tena takadau ngej upol song. Ruai da ka musim bat ta kajing sempang rude. Mar ruai musim ulong begini kitelit tim kam sempang em. Kale kata kam sempang. Ndre ka musim bade kangu kamat kajong bleng. Nte teng dengan ruai ta kajing sempang kamut ngiruai ha kineki dialect sih, kini kitin pengen suatu kare kita, tidak akan kita, dia nak kena kadang masih baik baru tuh, kata tidak lawan. Bila jumpa syai dengan jengkeli jangan dengan cermin, lesyubun. Dia kan di kekeliman ngait bakapor kala salam ngila shibun kapor bashibun ke jengkeli te ngait bakan di kejekran hagan di janmet kalau long ke jengker ku ke bakrawi pi baro ki bas ngap ki bashashkor but ngin sia syampat haki wepat ki subject halor kan di ka phang shapang sim bakhoj te hagan di ka keliman ngai in ya penkot no ya kan di ka por bangal ai khoblei kerpang i pasta badan hang ne bali arab an pensyaikat tu ke jengkeli ki labun ma ke jengkeli te kum juro ngai khoblei i ba berkas tiu bali shimenta ban keli jingkeli kan ka janmet bat kan bagadang ngech kam begitu ki bab sengap bahaya kan ka channel kini opreng ye ka jingker khu baladan kanu jingkeli la ne ka jingkwa ba ka jingsha ba video jingsha shu pila ban pha ki comments ka jangpi la ni ka jingkeli ha ka comment section bat ngiyo ban penshai ha ka wepat kapor te tangkat ni hagan ka janmet khoblei shubon yapi baro ki basngap shashkor ublei unkar khu yapi baro